Ka Khasi Students Union Laban Circle, ha ryngkat ka jingdon lang ki dkhot ka KSU Mawprem Circle, ki la ïoh ban pynphai ïa saw ngut ki dkhar Muslim kiba kynthup ïa ar ngut ki khynnah kiba rung be-aiñ shapoh ka jylla. Kawei ka dei ka longkmie kaba la lap nyngkong na Laban Last Stop kaba dang khrong pisa bad ka khun jong ka na ki dukan ha Last Stop bad ynda la tohkit la lap ba ka dang wan tang ar sngi sha Shillong bad kam don wat tang ïa ka EPIC, hynrei ka don pat ïa ka Aadhaar card kaba ïoh na Uttar Pradesh. Kumta na ka liang ka seng ka la leit ban pyntip sha ka Laban Police Station bad hapoh thanat ka la phla ba ka la sah ha ka cantonment area ha Jhalupara. Kumta la phah ïa katei ka briew sha Jhalupara Outpost ha ryngkat ka jingsynran ki dkhot ka seng. Ynda la ïalam ïa katei ka briew sha cantonment area ha Jhalupara, la lap ba don u kurim jong ka ba ki sah be-aiñ hapoh ka jaka jong ka cantonment ha iwei i ïing iba la tap tang da plastik khlem da ïoh bor na kino kino. Kumta ka seng da ka jingsynran ki pulit ka Jhalupara Outpost ki la beh ïa kitei ki dkhar Muslim da kaba pynkit hapoh ka kali ban pynphai ha ki shnong ba ki wan. कहाँ ले जाएगा बाबू? कहाँ ले जाएगा? बाबू, कहाँ ले जाएगा? अरे बाबू, कहाँ ले जाएगा?